nong mi khmat pai ba jong ka maulai uba piti sau kme ula penram joro ya ka sarkar jila ka balap tha ya ka DC jong ka east ka zil district pan pha da ka shu ko notice shaki nong elam ka sur nong maulai ha ka jaka bakin khot shakami jingekran na ka banta ban yo ek shong suk shong sngai halo ka ni ka shu ko bala ai shaki nong elam ka sur nong maulai uba sau kme ula pan pa bo umla ban pdiang ya ka ni ka jingle jong ka sarkar nambar ba kumbalong menta ka shong suk shong sngai kala sedang ban wan henrei lengba ka ni ka jingle ka long pan ban ki kin shot hi ban pen bitari ki bai ba halo ka jing persang jong ka sarkar ban pen pai pen pra ya kani ka kanhun ka sur nong lai da ba pha shu kos ulong ba ka kanhun badon khatwei tili ki kanhun henrei ki ai pat tang ya santili ki sang bat yo rong ba snong ka pun muri henrei ka sur ka bami na ki bai ba jong ka mulai hi borok koi ka dai be tang ka wei ka sur ba kai pi dum ong halo ka jing ai shu kos notice ka DC ha bai de ni ki mangam in sur jong nong lai ba ka ba ki pen kenya ka klam ba ko ide ba ka su pi jong ngom ba ide ko Itu mana step hadirin kebetul dalam step kalau yok je kot kubur dapat ko kubur kumtu ngal I kalau benda kalian jong deputy commissioner jong East Castle napha ya kan ka syukur notice ya ki nongilam jong seru nong mulai hadirin mengelapuli bahaya ka tu ka syukur notice di kawin nakalian ka jongang Kamsu ya hap ya ka ai jing rai pi song thu ang ning hap song thu ko long nakaliang jong deputy commissioner long tang ban su convey ka message but ICT kan saki kasur no molai de borok hi ka de kan section ng government dia ka jing sya nakaliang jong sarkar kala I ka solution kum tu ha molai ado ka sengi bakhlat kum tu hati balatep galatep kum tu bar din ta kala I ka program atlik program di hajing siya nakaliang jong sarkar kada man khot yakran yakiniki ki kharwiti ngot kharwitli kiniki seng balang rengkat bat na nakaliang jong orang basnong jong ka mulai phon muri kama maki do la pokti kejat bro kharwitli rengkat bat orang basnong di kani ke jing pha nakaliang jong sarkar ya kani ke city di nakaliang jong ahi ngamsu ya hap hakajing siya hakini singi ado hadir waktu ka meeting badap kumtu tengi ke bakana mi isngi kamulai ke ladang syong suk syong san kibriu ladang trei ladang ta tadang ta bade ka asta pat kibriu bade mata ka ladang lastang yam bon kam le jong ikam jam la jong ka bala ka sngi teto ka issue hi ka ban nakaliang kina mulai ki dawa pat nakaliang juang ka dawa pan suspend ni top police official hi ka tu ko yeng mabele la mala aipor nakaliang sabalang ka aipor ya ka sarkar ba adon kam bande di ka issue hi ka issue ka stand ka nakaliang jong ki sang balang nakaliang jong ngi demand bet bagi ni top police official ki badon bentah ka tu sngi ya ka ban shim ya ka jim jong ba civil thank you don kam suspend kata ngi dimla compromise kata ha ka bedi pat nam da ka city ba ka sarkar kala pha lingbai deputy commissioner panong ban nakaliang jong surur jong no mulai kilap ki pen khen ya ka ni ka SOP pi ka ban hapan shim ka ni ka wei ba kini ke jingja ka bala jam man hakani pemulai ngala mon kam dik ko plan lupa dan takada ko on plan tem simpoi berkhat kum tu ka swan kum tu ko bakal long betah lada gin normal incident tegial ka jong de mani ka swan kum tu de ka ba la dong bagi paj ba hinak le ka jong ki da ka wei da ka jingdom pada jing susnei par hajo ka por ka jing sko ka jing ngo long brium ban briu ka jing kamen sim ka long ba ka sko sunai ta ki we ta ka daw ka long kum tu ka ba long mata tin ding ding hap so thu tong ni ka we bana ga leng sarkar ba ka jing hi jong ka sunu mulai ka long very peaceful kamdon kanu mata ka lang mata ka long ba break ye ka long order early ki jalang lap long kum tu teng I ke pai ba iwan padin jong meeting ko tu ba gali la jong yang sem kamdan kanu no ka break na gali yang law order kamdan kanu ro ko jing ko mau dan ni damage ka common property kamdan rem kalong very peaceful ti haka reason share pai ba mat khamtam na gali halang jong ka apo India jingi ka democracy ti pi so thu ka long ka hok jong pai ba ba ne ki ya kanu ka issue bagar ki issue ka ba ta na ka bata ka imlang salang dam ta ka jelahi bara ka we ndri nakaliang ka sarkar hi ka ban bagan issue ya ka show cause notice
ya kasul ko mulai hin na kaliang junga ngam pediang ikan ni markomong mene awe hakajing sya hakan di singi mata kajing song suk sain kelajan kelas dangwan pada kaliang bang ngasuk ong ba ngasuk komen apre juga jingki hiru kamdan kanu kondo pede kalong ka break jong kalon order lani mata kalong kajing mau ni bi berkhot na kaliang junga hikmat hi kalong ba asok komen ikan ni de kajing kerpat na kaliang junga hakan ni kepor mata ong ba sorkan kadang kaman khat hajaka ban khot mata ka show cause notice ban isu show cause kan kaman khot no banyak keren yang ni sang phalang kaman bet ya kan ni kabentang maka jing bet hi ngai scam kalau ba jing bet kaman nakaliang sarkar hi kan kaman ship action no suspend no khanang ba ke ki ber khot kan ya guarantee no nakaliang bombat ke de ka ba sya nama hakin ni sing ngi pe ke isu ka bajah mulai kan ni mata kelas dang kalong ban belop hagi be benta jong ka jelahi borok kawe dia buat nama mengikum tu menakni kalong sepok Noxton ru sepok East Dan Hills ru mata malki ru buat kompetisi semua prem buat apa selong buat ki benong thamah kelas tang kini mata borok kelas tang ya kaban iki dan dak isu dengan song tekni ke we ke jing kan ka jing ai ka syukas notice hi ka jing sisang ko ngam ne haja ka ban isu ya ka syukas notice ka sarkar ka ban isu ya ka invitation bakandon ka round table talk kanang bakani ka jiki banda ka numpur PK bangi kwa nang juga ngi kerpat hi ya borok kisang balang ki wedan lag de po jong mulai jingi bar ka jelahi bar koi bar ki bar khot ko bening kong hapring jong ini ong to nak liang jungi ngin ya ngin maintain ba dia ka peace and tranquility ngin maintain ka jingsuk namang gilai mat mentalajan asnem ha ka bedi covid ka pandemic ila mat jingi tengim kwa sma jingi dah ka bedi isu ka bala jakum tu ngin yang rang babek ba nak liang jong ka senggong kres ngai thu ipi larai kan ni gue jimut barok kan nyungun ini yang terlibat bandiman sarkar ban suspend ban khmilen ti komban nakaliang jongki kadeng basian wa ba undang yang jongpi hakajing sya kalong bahai ni sngi kalong ba ka isu kan nang jajai tengah nga umah ni kepon ha ki nomolai jingi hi ki de gibreu bolong jajai ki ba laban ong ki de gibreu tible pandakaliang joki hi kim kwa ya ka jingrum koram ko aje su chongsan ta trau ka wad apdeng jong tu meeting ki bada hajar ki beru ki mi ndai kai thu pi beli ki penjajai aji penjai ki ma ki pre ki long jajai ndai nakaliang sarkar basko ka ba nakaliang jong apdeng ka long apsoi hab apdeng jong ni jai pede ka long ka sarkar haka ka sarkar bo ngam ne kan khot banyak keren de ka bangka pha man da ka shi ba ka show cost test ketika ni ngam tip e ka ji thu jong ka nakaliang jong ngam hab kom issue jo cost notice nakaliang jong ka sarkar